masui kalau kumno ban sei ya ki clear ki ba kan sai namar gi ong si ong ba mo ni sei si ni pelong ki jela kai bobon ban wat ka sap teknik ketika masui klara ba larangi kwa ban yo ban sei si ka sap ki ban poisa ka national international level Syllad Olympics kamut ngidan kam ban pendan kam ka teknologi ka bakiti ki lui ki job medal ki pendan kam because hadu mentah menen ai kadang kubiga nong thok bopau nam ko ong if you continue to do the same thing you will get the same results so mentah ngile no da ka bakham thmai mo bat ngi ngi don bok ngi yo ban ya kendu ba Ian Campbell dan hakani ka group ka badiga extend ka bale kabates sige di performance worldwide kamut ki top athletes jung pertai te kamut habangi pendon kam yaki niyo ban compare ya ka data kamdai ka bangi compare mtau Jowai bo no ston bat umtama ni mta hakani ka program ngila wat yaki khna ki bangi ni compare bat kiri ki job medal te ka mastunat kalong mta kani ki district ka khandai bangia te ngi sokumen habaro ki district ngi lap kat kum ka benchmark begini klabu mo ha 20 meters ki don ka sprint ki don em ki ba hapo kalai second ha 10 meter speed ladder run ki don em ki ba hapo ka lai second ha ka ketuka compass drill ka ki test ka agility bekas mo ka jabe ru kalong ba don em ki ba long hapo plus second lani new second lani khandai second ka shong according to age nantaka vertical jump ki dot nem ki ba la ban ki budon ka power mo ka jump ka ba palat ya nyupo centimeters te mene mentat do hisu nga wong ba la don arngut gubla buri ya nyupo don we nyupo don so we nyupo ki 60s ru ki bon ha wong ha te gani jane siri mo nongstein because nongstein also do many 60s and 65 kan ta kan kini ki benchmarks kin sa ay ka analytics ka analysis ka bakidale da ka jing batai ka janai phaji ki scientist ju ha ka bi kin sa kdo kini ki top 10% amdai ban kata kini ki bakhlam la ru nomor ki ong ka diban don ko ka developmental program ye gini ki bakhlam la nomor ki bobon ki rangwan ru jing le ran first time nervousness kini ki type so ka diban don ko sakoi ka screening ye gini ki ba let's say top 20 mong top 10 top 20 so kandon gum kata analysis ke bagi sapha kita submit di report hapo lai tayo kamot August balai tayo balai jong August ngi sayo ya ka report na ka extend no Ian Campbell ha ka ba un batai ru ya ka way forward lalap kini kita lan pilih de kan kum kecil kan dia malumala bat kiru kalong ba ka way forward kalong kini ki bedon ka sap haka kerdan juga international kini bedon haka ki world class academies kini ben yo ka jingïit ka coaching nomor uang vi kani kamdai ka bangi wat ti player sinong player kani ali ba wat tai ki bakan saitam ki ban compete with the best in the world mata setunat nang ni po Jowai ha West Genty Hills ngilap to we cannot be ialehkai taekwondo she crossed a very good vertical nata don't city we cannot malaklet keteng she italele I jump 50.1 centimeters kat baka Australian record kadi 50 maximum right the highest jump was 50 kataru kini under 17 itu kena iba jump 50.1 ida cut south snem kabomot she is far better because she's got more age more time to grow and get trained kini kita kan tinggal lalap tu giba post snem giba kat waist snem giba kat asnem ya ka ba Ian Campbell wang ngampoi perkat nginang mudur kinton bi tang kini ba kat san chanem chaneng giban meet ketika international standard ndai mentau khandit kalong ba wang ngalap gini gi khandai shipo kat wei kat ar kat lai su wang pi ka masui ba sarkar ladon kamban perkat sani ba kumnuban plan ni kini nomor kini mo kidang kamut ka opportunity ka bon ba nomor kidang ka bon gertai ki bentrien mo u yaladi tu la sha identify 10 years old but usah kelalong world champion mo Olympian de gini kilong ki jingtmu kata ka report ni sarak ska government
lembah ka MSOA bat ngin sa ya thir ta kum no ban le ngamar tatin lada ka sarkar ka continue ya kini ka program ya menta tingi ngidang ka sarkar ka patha ingi bengin le haman ka district dan ri mentan hakat ki bengia chinang gidi su yang da ba jon ki don ki school ki sta mo ki block te ngong toh ngi sepusung sarkar nomor ba kadon ka expenditure kani ka kam bagi nyalam gini keleng-keleng mo te toh ka syong sarkar ngin sakran nadalong ka bala bandra ki block nomor ba kamdi ka besuk ikna pekin bulan hangni nomor ka kali ka bailai bewan bakala ibol kala kya dala ringi ki block kamut nginang lap susu kita lan mo kani ka bangi sulong tang hagi district headquarters te ngamar tatien unir ula Ian Campbell ula persengau ba kani ka testing hangi kala produce unexpected talent mo kidon ki balong haka super elite ndiat ngun namakalanga ko masaw na sangut ang kidon haka kantan the highest ka balong super elite kidon pat haka next level ki balong elite mo kisadon pat ki way ka bandon haka development category kabot kidang don kam ka review ka ba sandro bunai ya ka ba lesing in ula ajingmut badon kam ru ban kandon ka knowledge transfer nakini ki experts na group jungki shaki coaches jungi cuba kita kibla apa super elite orang without doubt ka government lagi ka MSOA ka upper cut kumlu ban bu ki world class academies ya ka baki kidon ki connects to sing dokran you we also know the Denmark the FIFA World Cup joka Denmark utau la pli ka world class academy ka bapau namba di udang keli uang ba sebut lagi kena Meghalaya ki ayu uang em ngan pediang lada ki don kini ki measurements okay so that means if they are under 3 seconds hakatu ki don lagi jong ki condition pak ke video ngida kwa verify kalong na unta kamu jumti ki academy ki bayu ni ulong lada fi shim ki jing thau kini ki jing thau ke baki world class academy ki pediang okay so mataki cricket kini kita ibarat kile itu yo test mah jenis serip ni kali lada ka thong jok MSOA kalong dalayo ikini ki identified talent kai exercise mata kalong but identify the talent okay. Next step kalong kai ka program ki talented ikini ki banglalam kata katanya ki jikir government bangin up di report ka recommendation juga each step. And what we've seen so far is enormous talent, surprisingly so much, and also a current trend is that we're seeing talent from the ages of 10 through 15, very important for future development. So we're already comparing data from today and also our other testing days with data from the Australian Institute of Sport, which is one of the world's leading sports institutes. And we're finding that athletes here are on a comparable basis in a number of areas, both but male and female, which is very exciting.